Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Haduh 22 tylli ki kam ai u DC jong ka Ri Bhoi District sha uwei u briew. Ka seng Ri Bhoi Youth Welfare Organization lyngba u President u Bah Ban Kharnaior, mynta ka sngi ki la pynpaw ka jingsngew pyrshah ïa ka rukom treikam u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District halor ka jingai kam lyngba ka planning haduh 22 tylli ki construction of toilet cum washing basin bad ki upgradation ïa 15 tylli ki Anganwadi Center. Ngi hap ban pynpaw sha u paidbah khnang ba kine ki kam be-aiñ kin ym jia shuh, bad ngi dawa ruh na ka sorkar ban weng noh na Ri Bhoi ïa une u DC bad ban wanrah pat da u DC ba lah ban ïatreilang bad u paidbah. Sla ba ngi ïoh jingtip na lyngba office u DC planning ba ka don ka scheme lyngba ka fund jong Chief Minister haba ïadei bad ki construction of school toilet and washing basin ha ki jaka bapher bapher jong ki 55 tylli ki school lane ki Anganwadi Center, ban pynbha bad ban shna thymmai haba ïadei bad ki Anganwadi Center bad kumjuh haba ïadei bad ki washing basin bad school toilet. Te ha kane ka lyngba ka jingïoh ka jingtip ka jong ngi, ngi i ba lyngba u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ki pyni hangne ba ki la khot tender ha u 23 tarik May 2023, 7 June 2023 bad 4 April 2023. Hynrei haba ïadei bad ki newspaper pat ym shym la lah ban ai ïa kita ki newspaper ha ei ki la ai ïa kita ki jingkhot tender jong ki. Hynrei katkum ka jingshem jong ngi hangne ka pynpaw ba lehse ka don kaei kaei shalyndet lyngba jong une u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi ka jong ngi ba ïa ki kam kumba 22 tylli ki kam kiba dei ban leit beit sha ki managing committee lane sha ki shnong direct ba kin ïoh ban pyntrei ïa kita ki toilet and washing basin ha ki skul bapher bapher. La aiti beit tang ha uwei u briew uba ka kyrteng jong u dei Dao P Paya Shulet. Te ngim tip dei nangno une u contractor bad kumno u ïoh haduh katne tylli ki kam ruh. Te na ka liang jong ngi ka pynsah lyngngoh, no? Namar ba shi bynta hi lada ki skul managing committee ki ïoh ban pyntrei hi ïa kane ka scheme, ka mut ki lah ban trei kham bha, kham itynnad bad kham katkum ka jingkwah jong ki. Bad haba ai contract hi ka mut ba contractor hi la kumno kumno haba u trei u hap hi ban ïoh noh. Te ka jingai kam haduh 22 tylli ki kam tang sha uwei u briew ka pyni ba ka don ei ei shalyndet. Te na ka liang jong ngi, ngi hap ban pynpaw ïa kane shabar khnang ba kin ym jia shuh hadien habud. Bad ka jingdawa ka jong ngi hi ka long ba na ka liang u Chief Minister bad ka sorkar hi ka dei ban shim ka jingkitkhlieh ba na ka liang kiba bun balang hi ki kwah ba ïa u DC jong Ri Bhoi ban weng noh nangne napoh Ri Bhoi ka jong ngi bad ban wanrah pat da ki briew kiba lah ban ïatreilang hapoh ka dong ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi.